Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Na ka bynta ki jingthmu baroh kaba phi dang text ha ka live chat, ai U Trai nang kyrkhu kyrdoh. Kumjuh ruh ïa i Balam Shuwa Nongbri ba rakhe ka sngi ka mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Kong Wanbet Finyuta ban lait na ka jingpang Covid. Na ka bynta i Christine Lalu ba in ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Kong Obedience Marchiang ban lait na ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Mary Eugenia Suting ba don hapdeng ka jingshitom la slem. Na ka bynta i ka ïing ka sem jong Dominic Marbaniang bad Kong Lily Mary Nongseh bad 10 ngut ki khun. Duwai na ka bynta Iban Shim Tilang ba don hapdeng ka jingshitom. Duwai na ka bynta Babu Waldrick Lyngkhoi bad Kong Albina Soshang bad baroh saw ngut ki khun na ka bynta ka jingthmu jong ki. Duwai na ka bynta Redalin Chain ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta i Father Dominic Savio Jyrwa na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i. Duwai ruh na ka bynta i Mary Stella Jyrwa bad Boniface Syiem bad hynñiew ngut ki khun. Duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Justina Maure bad Tracy Maure bad ki ïing ki sem baroh kawei, na ka bynta Juanita Malngiang bad kumjuh ruh na ka bynta ki ïing ki sem jong Bada Doling. Duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Veronica Kyriem. Jong 343. Jong lai step number 343. Ko Para, to ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka step, ha kane ka sngi, ha kaba ngi burom bad ïeit ïa ka Maria Theisotti kam kyrpang. Man la ki sngi Saitjaiñ ka long ka sngi ngi leh burom ïa ka Maria Theisotti. Ha kane ka sngi ngi nang duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Ngi kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam, na ka bynta ki father ki sister baroh ba trei hangne, na ka bynta ki co-worker, na ka bynta baroh ki nongleh bha. Don bun ki khun kiba ïarap sbun mynsiem da ka jinglah jong ki, don ruh kiba duwai ïasaid, kiba kyrshan da ka mynsiem. Ai Trai nang kyrkhu kyrdoh bad U Trai u nang ïa pyndonkam ïa kane ka center ban shakri ïa u paid jong U Blei ha ka Ri Khasi Hills baroh kawei. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi, na ka bynta baroh kiba ïam sawsi, ba U Trai un nang pyndngen lyngba kane ka Eucharist bakhuid, ba un leit jngoh ïa baroh kiba khot kyrpad ïa u. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi dang ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Exodus, ba u Moses ïalam ïa u paid jong U Blei, paid Israel, sha ka jingkular, ban teh ïa ka jutang bad U Blei, ban kohnguh ïa ka sur jong u, ïa ka jinghikai jong u, ïa ka ktien jong u. Bad lyngba ka jingkñia u la teh ïa ka jutang bad u paid Israel bad U Blei. Ha kane ka khyllipmat ngi nang sangeh shipor, namar ngi long ki khun ba la teh ïa ka jutang da ka snam jong U Khrist. Hato ngi la pynkheiñ ïa kane ka jutang kaba ngi la teh bad U Trai lyngba ka baptisma, lyngba ka jingkular jong ngi, lyngba ka Eucharist bakhuid, ïa ki pop baroh kiba ngi la leh, ïa ki por ba ngi la pynkheiñ ka hukum jong U Blei, ïa ki por ba ngi pynsngewsih ïa U Blei, da ka ktien ka thylliej, da ka jingleh jingkam, da ka pyrkhat ka pyrthai, da ka jingmutdur jong ngi? To ngin pan map. Lehse don bun ki khun kiba la sngewmong sngewsih namar jong ngi. To ngin aiti ïa ki baroh bad ngin kyrpad ïa U Trai ban teh ïa ka jutang ba thymmai bad ngi sa shisien lyngba kane ka Eucharist bakhuid. Ko Trai Jisu, sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me na baroh ki pop kiba ngi la leh. Pynkhuid ïa ngi ko Trai, kyrkhu ïa ngi ko Trai. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. To ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Ai U Trai nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, nang pynkdang ïa ngi da ka jingïeit ka jong. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki ri-ngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ki jingduwai bad ki jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, in ïada bad bteng lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka kitab Exodus. Ha kito ki sngi, u Moses u la wan bad u la ïathuh ha u paidbah ïa ki ktien baroh jong U Trai bad ïa ki riti aiñ ruh baroh. Bad ki paidbah baroh ki la jubab lang da kawei ka sur bad ki la ïa ong, ïa ki ktien baroh kiba U Trai u la kren ngin leh. Bad u Moses u la thoh ïa ki ktien baroh jong U Trai. Bad dang step phyrngap u la khie bad u la tei ka duwan ha kjat uta u lum bad 12 tylli ki paia katkum ki 12 jait Israel. Te u la phah ïa ki samla shynrang na u paid Israel, kiba la tyrwa ki jingtyrwa thang bad kiba la kñia ki jingtyrwa jingsuk da ki masi dap ha U Trai. U Moses u la shim shiteng na ka snam bad u la buh ïa ka ha ki dabor, ïa ka snam kaba shiteng pat u la synreit halor kata ka duwan. Nangta u la shim ïa ka kitab jong ka jutang bad u la pule ïa ka ha ba ïohsngew kita ki paidbah. Te ki la ïa ong, baroh kat kaba U Trai u la kren ngin leh bad ngin kohnguh. Bad u Moses u la shim ïa kata ka snam bad u la synreit ha u paidbah. U ong artat, ha khmih, ka snam jong ka jutang kaba U Trai u la ïateh bad phi katkum kine ki ktien baroh. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Synod nombar 736. 736. Ngin duwai antiphon kaba lai. Siew U Trai ïa la ka jingshai bad ka jingpynïaid. rit u pdiang ïa ka ktien kaba la suhthih da phi, kaba don bor ban pyllait im ïa ki mynsiem jong phi. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Sa kawei pat ka parshi u Jisu u la ïathuh ha ki. Ka hima bneng ka long kum u briew uba la bet ïa u symbai uba bha ha la ka lyngkha. Mynmiet haba ki la ïohthiah baroh, u nongshun u la wan bad u la bet da u kynbat hapdeng u kiew bad u la leit noh. Ynda ki jingthung ki la khih bad ki la sdang ban met soh, u kynbat u la paw. Ki shakri uta u briew ki la wan sha u bad ki la ong, ma phi la bet da u symbai uba bha ha ka lyngkha jong phi. Te naei u la mih u kynbat? Don mano re mano ba la leh dusmon ïa kane? U la jubab, phi kwah ban ngin leit tiew noh ïa u kynbat? Ki la kylli ïa u, em. U la jubab, namar haba phi tiew ïa u kynbat, ïoh phi kum jynrat ïa u kiew de. I u kiew bad u kynbat kin ïasan lang haduh ka por ot. Bad ngan sa ong ha ki nongot, to put nyngkong ïa u kynbat bad te song ban tam. Nangta sa lum ïa u kiew bad tep ïa u ha ka tiar jong nga. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew ha ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Exodus. Bad hapoh ka jingïalam jong u Moses, u paid Israel u la teh ïa ka jutang bad U Blei, jutang da ka snam. Bad ki la kular ba kin rakhe ïa ka hukum jong U Blei. Ki la ïoh aïu? Ki la ïoh ïa ka hukum jong U Blei. Bad ki la kular da ka snam ba kin teh ïa ka jutang, ba kin im ha kata ka jutang, ba kin kohnguh bad shahshkor barabor ïa ka sur, ïa ka ktien jong U Blei. Ka jingkñia. Bad ka ktien U Blei ong, u Moses u la kit ïa mynstep. Ha man la ka jingkñia, ngi donkam ban kit ïa mynstep. Don ba ma phi baroh phi la kit ïa mynstep ban ïashim bynta ïa ka jingkñia da ka snam jong U Khrist. Ka jingkñia da ka snam ka long kaba kongsan, bad khamtam eh na ka bynta jong ngi ïa kane ka Eukharist bakhuid. Man la ka Eukharist bakhuid ka long ka jutang ba la teh da ka snam. Ha man la ka Eukharist bakhuid ngi dang kular ïa U Blei, ngin long ki khun jong me, ba ngin kohnguh ïa ka sur jong me, ba ngin kohnguh ïa ka ktien jong me, ba ngin leh ïa ka hukum jong me ha ka jingim ka jong ngi. Man la ka Eukharist bakhuid ka long ka por ban pyndihmai. Man ki step ngi kit bad ngi duwai. Don bok ma ngi ba U Trai u dang sngap isynei ïa ka jingkyrpad ka jong ngi. Bad haba ngi poi sha ka gospel mynta ka sngi, ngi ïohsngew shaphang ar jait ki symbai, ne ar jait ki nongbet. U nongbet u bet ïa u soh babha, u symbai babha, bad u nongbet uba bet u symbai basniew, kynbat. U nongbet u bet ïa u symbai babha barabor ha ka por ba shai. Namar ka long ka jingshai, ka long ka jingshai bad une u symbai u ïarap ïa ngi barabor ban ïalam ïa ngi sha ka jingshai. Hynrei u nongbet uba sniew u barabor u ïalam ïa ngi sha ka jingjot. U wan hari hari, u wan ha ka por ym don mano mano ba ap, u wan ha ka por ym don mano mano ba tip, u wan ha kata ka dur ba ngim ithuh ba dei uba bet u symbai uba sniew. Bad u shaniah barabor ïa ka bor jong ka jingdum. U shim kabu ïa ka jingdum. Um nud shuh ban ïaid ha kaba shai. Um nud shuh ban pynpaw ïa lade ha khmat ki briew. Ko hynmen ko para, u Jisu u maham tynnge ïa ngi iwei pa iwei shaphang une u nongbet uba sniew. U nongbet uba sniew u pynsniew ïa ka jingim ka jong ngi. U pynsniew ïa ka jinglong jong ngi. U pynmynsaw ïa ngi na ki por sha ki por ha ka jingim ka jong ngi. Te ngi dei ban long kiba husiar bha ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban long ki khun kiba shaniah tylli tyllan ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ban sngewthuh haba u Jisu u la ong shaphang u symbai uba bha. Hangno u nongbet u la bet ïa u symbai babha ha lyngkha? Hangno u nongbet ba sniew u la bet ïa u symbai ha kajuh ka lyngkha? Kaei kane ka lyngkha kaba u Jisu u kdew ha ngi? Kane ka long ka lyngkha kaba ïar, kane ka long ka balang jong U Blei. Ka balang kaba u Jisu u la theh, u la seng na ka bynta jong ngi. U la hikai ïa ngi, u la pynskhem ïa kane ka lyngkha da u symbai babha, ïa ka ktien U Trai. Ki paid Israel ki la theh ïa ka jutang bad u Moses bad U Blei da ka snam ba kin leh ïa ka mon jong U Blei, ba kin shahshkor ïa ka ktien jong U Trai. Bad u Jisu u la pyndim mai ïa kane ka jingkular, ïa kane ka jutang ha kane ka lyngkha da kaba bet ïa u symbai babha da ka ktien jong u, nangta da kaba pynskhem ïa kane ka jingai u symbai da ka snam jong u, u la theh ïa ka jutang bad ngi iwei pa iwei da ka jingïap ka jong u. Ka jingmap pat ka long, wat ha kane ka lyngkha kaba ïar, ha kane ka lyngkha ba la theh da ka jutang, da ka snam jong u Jisu, da kaba pynheh pynsan da ka ktien ka jong U Trai. U wan mano? U wan u nongbet uba sniew, uba men. Demoniac power. Ka bor jong u bymman. U ap ban pynjot. U wan, u ap ban kynjot. U ap ban pynsniew ïa ki symbai kiba bha. U John Chrysostom bakhuid u batai ba ka don lai tylli ki bynta kaba ngi dei ban sngewthuh haba ngi puson ïa kane ka bynta jong ka gospel. Ha ka balang ngi lah ban ïohi ïa ka jingbha bad ka jingsniew. Ha kajuh ka jaka ba don ka jingbha, hangta ruh ka don jingsniew. Na kata ka daw bun ki khun ha kane ka juk kaba mynta ki sngew lyngngoh bad ki sngew tieng, ki khuslai haba ngi ïohsngew ïa ka khubor na kylleng kylleng shaphang ka jingjia ha ka balang. Lehse ngi ïohsngew shaphang ka jingim jong ki lyngdoh, shaphang ka jingim jong ki riewniam, lehse shaphang ka jingim jong ki bishop. Lehse ngi ïohsngew shaphang ka jingim jong ki balang ha ki ri bapher bapher. Bad ha kine ki por ngi ïohsngew ha Germany, u nongbet uba sniew u la sdang ban bet ïa u symbai ba sniew. Ha ka por miet, ha ka por ba dum, katba ngi dang ïohthiah, mano ba ïohthiah? U nongsharai ba ïohthiah. Lehse ki khun Khristan ki ïohthiah. Ka don ka jingma lada ngi ïohthiah khlem da kyndit bynriew, khlem da sngewthuh U Blei, khlem da im bad U Blei. Ka jingïohthiah hangne ka long ki briew ki kheiñ sting, ki leh sting ha ka balang. Lada ngi leh sting ïa ka balang, lada ngi leh sting ïa ka jinghikai jong ka balang, lada ngi long ki briew kiba ong kam lei lei lada nga im kano kano ka dur ruh ngan poi sha bneng, kum kita ki briew kin ïakynduh jingma. Ka jingïohthiah hangne ka jingleh sting ïa ka balang, jingleh sting ïa ka jinghikai jong U Jisu, jingleh sting ïa ki sakramen, ka jingïohthiah ka wan bun ki rukom. Lada ngi ïohthiah, kaei ka jingma? U nongpet basniew un sa tur ha ngi. Un sa pynsniew ïa u symbai uba sniew, un kynñiot u symbai basniew. Te John Chrysostom bakhuid u ong, ba don baroh ar jait ki symbai ha ka balang. Don ki nongpet kiba sniew, kiba ap ban pynsniew ïa ka burom, ïa ka jinglong jong ka balang. Nangta u ong, U Blei um ju bet ïa ka jingsniew. Teng teng ki don ki briew ki ong, haba wan ka jingeh, haba wan ki jingpang ki jingshitom, haba wan bun jait ki jingeh ha khmat jong ngi, ngi sdang ban kylli balei ko Blei kumne. Bad hangne ka ktien U Blei ka kren shai kdar, ka hikai shai kdar, ym dei U Blei u bet ïa u symbai uba sniew, ym dei U Blei u bet u kynbat. U Blei u long u nongpet babha, U Jisu um ju bet u symbai basniew. U bet barabor u symbai babha. Te mano ba dei nongpet symbai basniew bad kynbat? Ba dei u bymman. Te bun sien ngi kynnoh ïa U Blei. Hynrei namar ba ngi ïohthiah, u nongpet basniew u ïoh lad ban bet ïa u symbai basniew kynbat ha ka lyngkha jong ngi. Mano ba bakla, hato dei U Blei ne ma ngi? Kito kiba ïohthiah, kito kibym khusiar, kito kibym sharai. U Jisu u ong, to sharai, to sharai bad to duwai ba pyn ym ngat ha ka jingtynjuh jingpynshoi. U Jisu u la kren lypa, kren lypa shaphang jong no? Shaphang kum kine ki nongpet basniew, demoniac power, Soitan. Nangta balei ka hikai kumno? U Blei u ap. U Blei um treh wut wut haba u ïohi ka don ka jingsniew. Teng teng ngi duwai baroh shi jingim ban lait na ki shiah, kumba u Paulus bakhuid u la duwai, ban weng noh uta u shiah na ka jingim jong u, hynrei U Blei um shym la jubab, um shym la beng. Te kaba mut hangne ngi ïohi haba ki nongtrei ki la leit ong ïa u kynrad, peit don mano re mano ba wan ban bet ïa u kynbat hapdeng ki symbai babha, u nongpet babha u la ong, u kynrad u la ong, ap shuwa. Lada phi pyrshang ban weng noh mynta, kan sa pynmong ïa ki jingdum babha. Te U Blei un ap. Ym dei namar ba teng teng ki don ki briew ki kylli, balei ki jingsniew ki heh katne katne, balei ka jingsniew ka phriang kylleng kylleng, balei U Blei um jubab? Balei U Blei u sngap jar haba ngi ïohi ïa ki riewsniew ki roi bha bad ki riew bha, ïa ki briew babha ki don bun ki jingeh? Ngi kylli, balei ko Blei me leh shiliang kumne, me kyrshan ïa ki riewsniew, bad mem ju ïarap, bad me ïehnoh marwei ïa ki briew babha? Hynrei ha ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u hikai ïa ngi, ka jingsngap jar jong U Blei ka long na ka bynta ka jingbha jong ngi. Jingsngap jar jong U Blei ha ka jingduwai jong ngi ka long na ka bynta ban pynbha shuh shuh ïa ngi. Lyngba kane ka jingïaleh jong ngi bad ka jingsniew, ngin nang ïoh bor shuh shuh ban ïeng skhem halor ka jong ka kjat, ban poi sha U Blei, ban kynmaw ïa U Blei, ban duwai shitrhem. Kata ka jingduwai shitrhem jong ngi, kata ka jingshah shitom jong ngi, ka dang ïarap ïa ka jingim mynsiem. Ko hynmen ko para, U Trai Jisu u wanrah ha ngi ïa ka jinghikai babha tam. Te phim dei ban sngewtieng bad phim dei ban duh jingkyrmen haba phi ïohsngew ïa ka khubor basniew wat hapoh ka balang jong ngi, shaphang ka jingim jong ki riewniam, shaphang ka jingim jong ki lyngdoh, ne ki bishop, ne ba halor jong ngi. Lehse shaphang ka jingim jong ki rangbah balang. Lehse don bun ki khun ki duh jingeh haba ki peit ïa kiwei, balei u im kumne, balei ka im kumne, ba ki long nalor ba ki long nongïalam. Wat nym duh jingkyrmen, lehse ki la ïohthiah palat bad u nongpet Basiliu u la shim kabu. Kaei kaba ngi dei ban leh, ngi dei ban duwai. Ngi dei ban duwai na ka bynta ka balang. Khnang ba U Trai un sumar ïa baroh ki symbai babha, un sumar, un pynhep pynsan da ka jingïeit ka jong u. Ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei ha kane ka Ïukharist bakhuid ba ngin dup ïoh mynsiem lyngba ka ktien U Trai. U Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkhyndang ïa ngi, ba ngin long ki khun jong me, ba ngin long ki symbai jong me, sumar ïa ngi, ba ngin heh ban san ha kaba kohnguh ïa me, ba ngin ym ïohthiah lano lano ruh ban ailad ïa u bymman, ban bet ïa u kynbat hap ha ka jingim jong ngi. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la khad na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 366. 366. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, ngi kynmaw burom ïa ka khmih jong u Khun jong me U Jisu Khrist. Ai ba ka jingïoh bynta jong ngi ha kane ka jingkñia kan long kum ka jingtyrwa bymjukut ha me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa phi sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kambah jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid. Bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria, ka Theisotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakut sha bakut ka pyrthei, bad me la phriang ïa ka jingisynei bakyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng, haba me la khmih ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me. Me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me, u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïaduwai lang da ka jingkmen katba ngi pynpaw. U Trai U Blei ki pateng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, Trai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, Trai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, nga kyrpad ïa phi ban duwai bad aiti ïa baroh ki kam ministry jong ka Holy Redeemer Neighbour Centre Mawklam, ïa baroh ki father, ki sister kiba ïarap ïa kane ka kam, ïa ki co-worker, ïa baroh ki nongleh bha kiba ïarap na jngai bad na jan, da ka jingduwai jong ki, da ka jingïasaid jong ki, da ka jingdon jingem jong ki. Ai U Trai un nang pynshlei ïa baroh, khnang ba kane ka centre ka long shisha ka jingshai na ka bynta ka Ri Khasi Hills baroh kawei, baroh ka North East India. Ba ngi lah ban ïarap bun ki mynsiem. Ai U Mynsiem Bakhuid un nang wan hiar halor jong ngi katba ngi dang duwai na ka bynta kane ka jingthmu, ryngkat bad baroh ki jingthmu shimet shimet jong phi. Aiti sha kane ka pliang, sha kane ka kuri, ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Ai U Trai un pynkyntang ïa baroh. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom mynta la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam baroh. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynpaw ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi pynpaw ïa ka jingim jingri U Blei ngi nang ïai bteng ban duwai ba U Trai un ktah pynkhoit ïa ngi, un sngap isynei ïa ngi. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh de namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, kam kyrpad na ka bynta baroh ki nongleh bha jong ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam, na ka bynta baroh ki co-worker, na ka bynta ki father ki sister, na ka bynta baroh ki briew kiba ïoh jingmyntoi lyngba kane ka center, lyngba kane ka online program baroh, ba U Trai un nang pynshlei shuh shuh ïa baroh kiba shim bynta. Bad kumjuh ruh ma phi baroh kiba la pynpaw ïa ka jingthmu jong phi, ai U Trai un nang pynshlei ïa baroh ba phin nang ïoh jingkoit jingkhiah, ka jinglaitluid bad ka jingkyrpad jong phi baroh nang kaba seisoh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ha khmih u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym ïoh ban wan hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa kiar hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para, da ka jingjarjar ha ka mynsiem jong phi, khot ïa U Jisu, pdiang ïa U Jisu ha ka communion mynsiem. A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Ngi ïeit ïa me ha kane ka Eucharist bakhuid. Kam kyrpang na ka bynta kane ka jutang kaba met eh da ka snam jong u Khun jong me, ko Jisu ba ïeit, ba la pynlong ïa ngi baroh ki khun jong me da ka snam jong me. Ïarap ïa ngi ban long kiba shahshkor ïa ka ktien jong me, ban long kiba leh ïa ka mon jong me ha ka jingim jong ngi. Kyrkhu ko Trai Jisu ïa baroh kine ki khun jong me kiba shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid. Ki don bun ki jingangnud hapoh jong ki. Ki don kiba pang kiba shitom. Ki dang duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ki, kiba pang, kiba thiah pang ha ka hospital, kiba thiah pang ha ki ICU, ha ka ventilator, kiba ngat ha ka jingpang COVID. Ki don ki khun kiba kyrpad na ka bynta ki exam, ki result jong ki. Ki don kiba lynga mynsiem namar ki la duh ka kam ki jam jong ki. Ki don kiba apply ki kam, kiba ap ïa ki result. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki jingangnud. Don kiba khuslai jingmut. Don ki ïing ki sem ba la jot ba la pra, ym don jingsuk, ka jingïatylli. Don kiba ngot ngop ha ki jingmlien ba suiñbneng ba bun jait. Kiba tam sneng ïa ka balang, kiba tam sneng ïa ki ïing ki sem, ïa ki mei ki pa. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki bym kitkhlieh ïa ki ïing ki sem, ïa ki longkpa longkmie, ïa ki khun samla, ïa ki khynnah. Ko Trai, ha kane ka khyllipmat ngi mane ïa me ha kane ka khyllipmat na ka bynta baroh ka jingai ka jingkyrkhu jong me. Ko Trai Jisu, pynlong ïa ngi kiba husiar barabor, kiba sharai barabor, kiba duwai pyrshah ïa u nongpeit basniew, uba wan ban pynsniew ïa ka jingim jong ngi. Ai ka bor jong me nang ban hiar halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Halor kine ki jingthmu jong kine ki khun baroh kiba ki pynpaw ha khmat jong me. Pynshlei ki jingthmu jong ki baroh da ka snam jong me. Te ko Jisu, te ka jutang bad met bad kine ki khun jong me baroh ko Jisu ha kane ka khyllipmat. Saitkut ïa ki da ka snam ba kordor jong me na ki jingsniew baroh, na ki kñiang baroh. Khamtam eh na kane ka klam. Haleluya, haleluya. Pyllait lut ko Jisu ha ka kyrteng jong me ko Jisu. Da ka bor jong ka diengphna bakhuid jong me, men nang beh khrad ïa ka bor jong ka klam na kane ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Treikam ko Jisu, pynshlei ko Trai, pynshlei da ka jingïeit. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Jisu, pynkoit pynkhia ïa ngi, pyllait lut ïa ngi, ai bor ïa ngi ko Jisu, Jisu, Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi risa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Ïukharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor bha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ko hynmen ko para, lashai ngi don ka Mass khyndai shiteng. Bad nga kyrpad ïa phi ruh ban long kiba pynphriang ïa ka jinghikai kaba wan na kane ka center. Bad kata phi ïa shim bynta ban pynphriang ruh, ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan hiar halor jong phi. Ngi dang ai man ka sngi ïa ka homily kaba ngi ai mynta, ngi dang da upload biang, khnang ba phi lah ban ai ki paralok jong phi baroh. To pyrshang ban pynpoi ka ktien U Blei ha bun ngut ki hynmen ki para kiba donkam shisha ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Ngin duwai na ka bynta jingthmu jong u Kpa Bakhuid, na ka bynta jingpynjem jingpynshitom shipor, bad ruh na ka bynta baroh kiba la ïarap ïa ka center ka jong ngi da ki rukom bapher bapher. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyrteng uba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpang jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, juh mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Na ka nombar 268. 268.